Kani kadai ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia phi di Mary Nonganti Walang. Kimat ki bakongsan jang ke khubor mentaka stem. Ye kendo lang kinong mi khmat na kiseng san perthai ba pher ke Meghalaya banyatai halor ka longkaman jang ka khlam COVID-19 ha ke jela. Ka sarkar Meghalaya kala shim mi kilat rekam banyo penmi da ka scheme OTS one time settlement banyo klino e ka khajana VAT na ki petrol pump. Ha Assam ki syakri sarkar ki bradap aida wai tika COVID-19 kila sedang naik trebiang naduk menhin kesngi kumba julong man lakapor. Ha shwa pinyo asngaw ki khubor ki babnya sngom hawan cha ashkor shwa ya kani ke jing penbena. Ngiger pa di phi kinong sngap baro ba phinam le sting ha ka basumar ba ya dai la di na ka COVID-19. Kito ki bladap saupusan snem kereta seneng bat ki bladap yo ya ketika COVID-19 ke beningkong kidi benai shim saya ketika ka baar kat kum kapor balabu. Sumar bat ya dai la di da ka babut perkengi kini ki lai teliki kendon ki pasuk. Pongi ki mask ya paji iwei na iwei pan ya isat ya laki kti bat batai la ka khmat bonsin. Kidan ki national helpline number ki bat rekam ban ai ki jing tip ki badan kam ki be dei bat ka COVID-19. Pilawan phone hau number not iwei ar lai kendai nyu pra not sau rio lani hau number iwei not nyu san. U helpline number jong ka Meghalaya udai iwei not pra bat iwei not nyu not. Mentapat punya sngo sai ki khubor ki babnya. Ha Meghalaya min gesngi la penlong ya kajinya lang pening kinong lam san perthai ba pher ha ka ba kinong mi khmat bala shajit kilai tai bnya halor ka long ka man jong ka COVID-19 ha ka jela. Hadien jong ka te kajinya lang menteri rang ba ka jela konrat ki sangma ula ong ba an sa shim khia ye ki jing ai jing mut jong baro ki dekhon ki bala pensngau ye la ka jong ka jing ai buj kum no ban job ya ka khlam. Ulam phang jong ka yindor bar thau an ka Meghalaya ba met ba lingdo ong ba ka jielang kala long ka ba sei so shibun ula sngo hun ba kum kinong ilam pat ba kilala banya trilang ka wei banya trilang ha ka jinge khun persha ka khlam COVID-19 boni ki khot jong ka liang persha kilapan pau ya ka jing sngo diaw ba ki kalikit nong pang ni ki ambulance ki don ya ki tiar ki babyang kim don ni ki tiar ki babyang ban kersha ni ki nong pang ki bajur. Hakabede ba kani na kaliang jong menteri rang ba ula pentip ba ka jela kan sayo sakhat ui teli ki kalikit nong pang ki ba biang ya baro ki jingnon kam ya ka ba an sa penyo ling ba ka tanat rekam ka ba khmi kirpang ya ki kam penroi ha ka than chatei lam mingi. Katanat ka ba khmi ya ka jingsiu khajna ha ka jela kala shimi ki la trekam ban yo penmi no da ka jingsiu khajna ka ba sisen siu la ne ka one time settlement OTS scheme kanang banyo khlin no ya ka khajna value added tax VAT kabala sa aslam ya ka badai banyo na kumba arspa laipotli ki jaka the umpanyang petrol hakaleng ke jila katanat lum khajna kala sange ru ka jing ai ki si form sha ki babun tli ki petrol pump kanang bakin sedang siu no shwa ya ka khajna ka brim Menteri wapet iki kam khajna ha ka jalau James piki sang mau ong ba ka khajna VAT ka dei ka bakat kum ka an bat ka badang trekam menta ulai thoru ba ki officer ki tresh tom ban penbiang ya ki jingkhen jing dia ki badan kam ba ki dei ru ki khajna bala sa aslam bat ki badang shimi thamai Kadai ka jingkiran jong menteri kelawan hadien ka jingkeno jong kaliang persya kata ka kongres ka bala keno ba ka sarkar jala kam shim lakit khia ban khmi ya ka khajana VAT mentala laisnem ka bala kot hadu ndrus pa san phau klur tingka ya ka bala deben lum nagi ars pa lai phau teli ki petrol pump hakaleng ka jala Menteri rang bado ka Narendra Modi ula kentu ya ka jingdon kam ban penthamai biang ya ka treka kata ka imlang salang ha ka baula ongru ba ka ni kan long ka bamentoy na ka bentai ki kinhun ki bala nang ya chaprang ha ka jingnang jingtip ha ka jingi shimta ha ka sngi ka ba arjong ka G7 summit Modi ula pen kan mau biang ba ka sinchar pat ba ka jinglai luat ki dei kumshi benta na ka kom ya ka jing im hari India ulai sam lang ya ka jing e bala pensngau ri ki wei ki no lam na ki ri ki ba pher halor ka jings ear ka ba mi na ka pathai jing tip ka ba lam ler bar ki kam sniu ki ba roi ha ka internet Modi ula banjur badai ban penan kam ya ka internet kum ka lat ka ban hirap kan tieu ki jinglong ki ba kodro jong sinchar pat ba bat kum ka lat ban pendu pentron ni yu rot ya ka
Menteri rang bado ka riu la shimenta ha artli ki program ya phliu jingmut ha ka G7 summit. Kanang banira penbiang ya ka jing dawa ban yo ya ki lat ai jing sumar ki bajanai shikinong pang ha ni ka por klam COVID-19 ka sarkar India ka thumuan penmi san photali ki modular hospital ha ka lengkeri ha kini ki ar lane laibnai ki banwan. Ya ki te ki modular hospital la bante ha senda jong kanu ko hospital ka bala don lepa kumsi benta banyak penbiang ya ka jing dawa. La penwandur ya ka dor ka dar jong ka hospital da ka modular housing bala penmi da ka Indian Institute of Technology IIT Madras. Kate ka project jong ka IIT Madras kala ban penmi ka hospital ka basis pa jing thia tang hapo kalai tayo. Kani ka khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Ha Assam ki shakri sarkar ki bla pendep ya ka jing ai dawai tika COVID-19 ki las dang manage sila ki jakatrei nadu minnin kasngi. Ka sarkar Assam kala batha ya borok ki shakri sarkar ki bla dep yo ya ka dawai tika ban sedang biang ya ka trei ka kta da ka babut perkhengru ya ki kendon trekam COVID-19. Kadkun ka hukum bala soido commissioner ba secretary ka tanat GAD UMS Manivanan la shimik tika rai khnang ba kanam don ka jingthut ha ka trei ka kta ha ki office sarkar baro. Ha Assam ki don 8,000 shispa andrup hunyang ki brio ki badang shiyot thamai uknyang jingpang minnin kasngi. Ka jingyo kempang ki brio ha Assam kalong R.Iwe Nriu na kashispa. Kinohikai jong Lamka College kepada Chirachandpur District jong ka Manipur kila no osnyang shisngi katulop jong ki Shaka Chief Minister's COVID Relief Fund. Kita kinohikai kila let aya ka pisa shu Menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh ha ka jaka sa jong ha Imphal. Menteri rang ba ula penpau ya ka jing sungu jong ya ka te ka jing kershan jong kinohikai ka Lamka College ba ula ong ba kan sayrap shibun ha ka jing khun jong ka jilla persha ya ka COVID-19. Ha Meghalaya sa shipomut ki brio ki bala klat no minnin kasngi bat dena marjong ka klam COVID-19 ka bala penkiuru ya ka jingya brio ha kani ka jela syaka news pa sau flaingot hadu menta. Ka khubor bala yo na katanat jong ka koi ka khia ka pentim ba minnin kasngi sau spa laingot ki brio ki la yo thamayu khyang jingpang corona. Ha ba khen lang baro ki berang shitom menta la ni ki active cases ha Meghalaya ki don 1,000 sanspa arp khandaingot. Ha kawai perkaliang saus pa prap hunyungut kilalat na uknyang jingpang minnin kasngi kabla kantiang ka jingyo jingkot jingki brio ha kani ka jela syaka life hunyu hajar life hunyungut ka India kala sakhi ka jing her jong ka klam COVID-19 ha kari ha ka baka jingdon jingdong pang COVID ha kari baro kawai menta ka long tang lai point r khandai na ka shispa ha bakhen kilum lang ya baro kibla yo yaute uknyang jingpang bashir khai Minmin kasngi ka jing her jikinong yo kempang yo khanyang jingpang kalalong palat san pho hajar ngut hari India. Ya mentahi ki badang don yo khanyang jingpang corona hamet jungki kilong kendai lak nyo pulai hajar ngut. Ka sarkar India kladap ai palat arpun riu klur nru pra lak ki dawai tika syaki jela but union territories ba pher. La penyo ikiti ki dawai tika ling bakalat sam area ka sarkar India kunjuru hapo ka thup ba thiet hi dai ki sarkar jela. Katana jong ka koi ka khia ka sarkar India ka pentip bala penan kam palat arpusan klur arpunyo lak ki dawai tika tak haduk menta ka bakan thup ru ya ki tu ki bala sep ai. Katana jong ka koi ka khia ka pentip ru bagi dang don sa palat shiklur sau phau lak ki dawai tika menta ya ki ba an penan kam ha ki jela ki ba pher. Shushu ka pentip ru ba hakini ki lai singi ki banwan an sa sam sa palat khandai phun riu hajar tali sha ki jela bat ke union territories ba pher. Ya ka World Blood Donor Day lani ka sngi rakhi kerpang ya ka jingno snyang dala ka jong ka snam la ju rakhi melau snem ha ka khat sau tarik ujliu ka jing thu ka bokong san kalong ban pen phiang jing tip jing song thu sha ka parthai baro ka wei halor ka jingnon kam ban kin show ra ka snam ka babha bat ban penen kam ru de ki tiar ki babiang ha ka por ba shim lani ba ice na me ki wei Kadiru ka sngi ka papan kan mau ya ka jinglong koridor ban ai kelut min se me la ka jong ka snam khanang man ai jing im lang ya ki wei kamat pedeng ha ka jing rakhe ka World Blood Donor Day menta usnem ka day give blood and keep the world beating
ayela ka snam kanang baka perthaikan im. Komisi bentana ka jingra ke ketika sngi ka bakarpang kala dan ro ka program Aisnam ha Regional Blood Bank Shillong ha ka bala sakhi ka jingwan Aisnam da shibun ngot kibrio. Katu kani ka khubor kelakun bakalawan shpine ka All India Radio Shillong. Sngob haban apat mata se ka program ka banbot.